Sa isin man nagpon man tanga dap daging sungo yu blay ka bang ayo pat ban yakren bing pi lang bang nagkatien ka jong blay bang katien ka jong blay ka ajing start ngi katien ka jong blay ka ajing shampangi pat kam tam ka hikay ngi kumno bagin job yakijing pensoy ha ka jing em ka jongi tading ta gidon shibon ki nuksa na katien ka jong blay ya ka ba ngiu i bat ya ka bang iyo jing start ru naka iyo jing hikay ru naka kumno bangila ban job ya kita ki jing pensoy habaki wan ha jing em ka jongi but nga yu i hang ni ba haba ubri u job ya ki jing pensoy kadan ga jing ntiu now blay le si ki jing pensoy ki wan namar ban tenju ru ya ubriu usoy tan wan kanang ban pensoy wan kanang ban tenju ya ta ubriu badeng ta la daw ta ubriu ngop no te kum ta ubriu udo no ya ka jing ku bat ya ka jing ntiu now play ban nga nget haga ni ka por ka mentang ko abanong ifi nge puli na ka ktien ka jong blay ngi i hang ni yaw ni way samla na ka ktien ka jong blay bu taw de u Joseph kan ma ni ka way u Joseph u de brio u blay i ya ka ta ka jing to pa no blay u i ya ka ta ka dream u i ka ta ka jing pos ni u ka jong u ya ka ei ka bu blay u sa le ka jing im ka jong u yo i tang ya ka ta ban kum ta kala ne sbak ha ka donot ka jong u bat kumta uyat dagata man lagasngi ban poi shagata katong yaga ba ublay ulapan pao ha u yaga ei ka ba unsalong tip lano kan long tangbo ulayo i bagita ki ei baro kin salong kay ka Joseph ula pos niyo ngi i nagaktin ka jong blay nagalanong ka balay punyo jong ka kitab Genesis kani ka dukat ka masan kaong ba Joseph ula pos niyo yaga jing pos niyo ba ulay atu yaka halaki himmen tikila nang kam isi ya u bola ong haki to sngo mentang kerpat ifi ya gani ka jipos niu ka bangala pos niu namar hakmi wang ngadang yate itu ki song bagi tup kba hagalengka bat hakmi ka song jonga kala ke jot bat kala yang bet ru bat hakmi ki song jong pi ki da yang lingwiar bat ki da nguru ya ka song jonga tading tahu ya tu ini ke jing pos niu agi men ke jong u ban kam kut tang kat ni on rewa pos niu biang sa hisien ke kot kendai kong bol pos niu pat sakawe ke jing pos niu bole tu ala ki men bola angru hakmi ngala pos niu sai ka wei pat ke jing pos niu bat hakmi ka sngi baru benai bat kat wei ki klor ki le yangu yanga bat bole tu ya ka hala ukpa bat hala ki men bat bo kupa jok u lasning persya u bolo ong u hatu ka ei kani ka ji pos niu ka bam la pos niu manga ba kmi jong mi bat ki himmen jong mi shisha ngin yawan ban ngu ngon mangi ya khamat jong mi hadu khandau ti kimmen jong u le bishni u henre kupa jong u la kan show ya ka ta ka jing ong halaga do no ngi yang ni bo blay u pen i ya kita ki artli ki jing pos niu how Joseph gini ki jing pos niu ki long bi tik kum kata ka film ka ba ulai i bi klak bola shandur bi sbak ha ka donot ka jong u ya ka ba ulapu jing kan mau ya kata tading ta ulai i gini ki arli ki jing pos niu but anget hadin nang ta ka babel ki tu ingi bi imman ki la bishni u ba kai ka bala ja uni brio ula syadi kum umrao la dewan sya penyap ag jing sya tambah kalong nok kum ta la bread u kata ka tliu bat haba kita kikin jamidian kilawan yat nang takila dino ya Joseph baru Joseph upoi syakari nang way sya Egypt bat hang taam Joseph uklam yo ega Bible study uklam yo ya ka ktin blay uklam yo ya ka jikai blay uklam yo ega eka eru kumbayo mangi gini gisngi ngi mentalang yo asngo ktin jong blay man lagas ngi yo asngo yo ka Bible study ngi like ki Bible study ngi like ki jeseng bat kumtang yo ega jing duai ni ki pastor ngi yo romo ega jing persle romo simba kot ngi yo la kita ki ai baro andre wat la kataru dang bon ki bahap hagi jing penshoy ngasungu it bahayo Joseph ngaru Joseph abuloi I kani ki jing pos niu ula bat bi khat ka do anot ula shandur bi sbak ya kata haga jingmut ke jong u ong kani ka dai ka bau bleu sale haga jing im ka jonga ta kani ka sngi nga kwa ban kli pi hatu pi shandur nam lani hatu fi bat nam khat ya ka tin ke jong ble ka donut ke jong pi fi u Joseph udan tang altli kini ki jing pos ni ki jing kolar ka bau ble un sale ka jim ka jo u bat bi khat ya kata
Henry nakabenta jongil ay kababal nagipuli na basyang bakut kadan do lay ajar san spatam kita ki jingkular ki jong blay nakabenta ka jim ke jongi. Yo Joseph yo tang artli ubat bekak. Henry ngili kambun bani kata ka bau Joseph uyo i. Kambun bani kata ka bau blay ulapan paho Joseph. Ngiyo ya kita. But lada day yang i ban long kabakama kli ban yu Joseph. Lada ngi day ban long ki bakam rius pa ngin kam rius pa yu Joseph. Lada ngi day ban long influential ngi ban long influential kambun ban yu Joseph. Pag jingim ke jongi kla day ban long kambun ke jingker ku ban ya ke jingim ke jong Joseph. U Joseph udan tang artli, ban dan pastor udan nagarinong way. Ula ban le kat baman na jing sha ula ban im kat baman ula ban ya kat baman ban im kat jing im dan ka jing perwa ru henry kan mawin ne ka way bo Joseph what happening jong kata ka jing like lut what happening kata ka jing like lan what happening kata ka bamdan kmir dan kapam dan men bo dan kita kikur ki kam dan manuru lada umman man le pop ula ban le pop Henry uklem le pop namar ba udan ka vision udan ya kata ka jing itu pau uladan ya kata ka jing pos ni ka ba blay ulapan pau boruang ngan poi bit tik hang tai kan sa poi ke por bagini ki hinman jonga ki hapan dem akmat jonga bar ka kmi bor kupar ki hapan dem akmat jonga ulayu i kata boruang kata ka bangali i kan long bit tik kumta ke ka ba blay ulapan pau ke ka ba blay ulapan i hanga kan long bit tik kumta bat ubat bai khak ya kata Barudan syakari nang way, baka babal kia tu ingi, bahoy la di marau yu, balathiet yu, daw to kenrat jang u bakerteng u Potifar. But u Potifar, u bu ya u Joseph haka yeng jang u. Baru Joseph, ulang u briu, u batray namar kapisa, tray namar tang bansulet kakam, utray namar ba utip balang ba kanega jing tray, u blayun penpoy u, Sya kata katong ya ka baula da paho ka GM ka jong u. Pastunat abang apuli ya ka GM ka jong u Joseph. U Joseph tray tang baunyo ya ka pisa. Tray tang pendap duty na pendap kamram. Nre utray banyo ya ka experience. Utray banyo ya ka jinghikai. Namarutip bahabauyo ya kata ka jing tray ya ka yeng ka jong u Potifar u blay u pen kre ay u banpoy sya kata kabakam kraw banpoy sya kata kabakam he. Tading tanga kwa ban ay mensim ya pi ka ni ka sngi hab oblay ubo ya pi hagano no ka yeng ban tray hagano no ka jing tray ka oblay ubo ya pi ban tray wat nom tray tang ban yo ka pisa ban yo tang ka jing siu wat nom tray tang ban spendap ya kata ka kam tray namar ba pinyo experience tray da ka ba fi benya da ka kam da fi wat benya da ka kam tray janai pe ikite ki bala kham nang kumno ki tray learn nang ta mo yo ji kai nang ta namar bahab bi tray kum ta am ublay ula bu lupa ike ba kraw ha ga jingim ga jongpi namar ka bible kal dat kran lupa ba ublay ongan plong fi ka kli am ka tudam kan plong fi ki bahalor am ki bahapo telada pio ikane ka kam ka barit shutray tang man shudep rukam kan sakut no tang kumta kan kut no tang kumta bat pinum poi shenoru baga jingim ke jongpi kan sa kumju bat haga jaka finang kiu finang hiar ban hadu ba pindu wat ya ka kamru bat pindu ya ke jingker ku na ublay bat ya kata katong ni ka ba ublay rabu akmat jong findu ulut baro tani ta kan ni ka sngi kwa ban ai jika ifi na kaktin ke jong blay bo Potifar labu yu Joseph kum umrao bat u Joseph u klem tray tang ba un shyo ya kata ka jing snobha no kenrat jong u ne ban shyo ya kata ka jing bit jing biang haga jim ke jong u andre u tray ba un yo ke experience tani ta u tray bahado kata ka babel ki tu ba u Potifar udah shanya telan ya u Joseph Joseph juut la si ka kam ke diga bakya andre ut na maruang ikani ka way ngangai sumudur kata ka por wangan tray bet nalar habanga ngatray ngatip banganang yo jingikai na kani jing tray nganang yo jing tip nganang yo jing shampang nganang yo shu itiki idea kumno bangangan le namar bangadon ya ka assignment ka bakam kraw ngadon ya kata ka thong ka bakam kraw ya ka blay lapu aga jing im ga jonga tadi taw la tray hok lada ka dei tray overtime tray bet lada tray pa amni kunrat no ban tray tray bet ulong hok shisha kumong ni pindo mena
Joseph uklem yo jing kai na ktin jong blame dan pastor dan nong duai dan Bible study dan ru handrai unge ubreu ulayo tang ikitiki artli ki jing pos ni ubat baik kak wangan poi syata bagane ka kam ka bangayo menta ka de jing kai ya ka bau blai uhikai nga ban poi syata kum ta terter ni yang ni ba hadin kata baula job ya kata ka kam ka ba utrai kawan so ni ka jing pensoi ka ba kraw ba maka kata ka jing pensoi ka long maka tengah ka jong Potifar kala itenat palat ya Joseph ka babel ki tu balang pulih ni nong balai pendai ni dekat ke ba nyau terter ka ong ba tu khamalor niat ka ong Joseph lalong ru ba ibhabriu berkala jahdin gini ki ru baga tengah ukan rat jeng kala syat laki kemat au Joseph bat kala ong tu tiak lembat nga hendrai ula kerna bola ong ru haga tengah ukan rat jeng hakmi ukan rat jonga umtip syapang ke ru ya ka badon bat nga haga ying bat yagi barok belabu haga keti jonga uba kam halor yang haga ni ying amdan bat amshim lakang ru yang hendrai tang ya paken naba palong ke tengah jong kumnuti ngala ban le ya kani ka babamman bat ban le pop persya yu blai bakal jaru bakat ba kadang dem kren hau Joseph man lakas ngi kamut ka insist ka dem ba kamut ba ka kren ba ka yai dem ban kren ka insist ka yai pin bor man lakas ngi hau Joseph handai ban sya skor setia ya ka ban tiak lembat ka leni ban long lembat ka berkum ta ter ngi hang ni ban lakas ngi syagas ngi kini ka breu kawan kini ka breu ka yai pin bor ba yai pin bor ya Joseph ba un yatia no bat ka ladaule e kata meno boyui dan boyui ladaule e kata le se kini ka kenrat kanang sngo bahas isu ya Joseph le se kanang kentiu isu ya Joseph atiki kam ki jam ki jungu le se uyo e ka favor ya jing sham sngo bahana kani ka madam ke jungu Henry Joseph hang ni uklem dan ban pen sngo bahai no utip ya gani ka way balada upen sngo bah ya gani ka madam ke jungu unyo e ka jingkentiu na gibreo unyo jingkentiu na gani ka breu bat ka jingkentiu na ka breu ka sa tang kendiat kalong tang kendiat bat kanom la ben pun poy ya usya ka takatong ya ka bau ladap yu ya ka bau bleu ladap pen pau usuto igani baki breu kinom la ben kentiu yu usuto igani ka way balada ngale ya gani ngale apop ya kenrat jonga ubulong Potifar bela syania lut yang dong syadong bangan betray bangan syakala baru tip pakai jing syakala ka deka pop bad tang kata usyap tiang ru yu blai baru ong ini kikin tiang na sultanat wong kumno tingala banle ya kene ke bebaman usul tu ya kene ke way bakata ka klim mar kene ka brio bangan yashong baru Joseph kene ka klim baru Joseph lada yashong bat kene ka brio kene ka aurea wong kumno ngala banle kat kene ka bebaman kene ka jingle aurea ka jingle klim kene ka pop ka bebaman usul tu ya kata baru wong ini kikitian bat ban le pop persya yu blai mdai tang bule persya yu brio mdai tang baun syat kala yu kenra jengu belasania lut hau teli telan hendrai ong ngale pop ru persya yu blai bat setiap blai ong ta namar bu syap tiang plat yu blai tang bu syap tiang yu kenra jengu Potifar hendrai ka bakam kong san kalong bu syap tiang yu blai bu syap tiang plat yu blai bagani ka jing syap tiang blai ka penlong yu ba un kiar nagane ka pop ka baman ka bakraw ban kiar nagane ka brio ban kiar nagane ka jingpen shoy badeng ta kane ka brio pat kayay dam bat kayay insist kayay pen bori man lagas ngi ban le ini ka kam hado kala poy ku ka por bamdan brio manu hiyeng ka persyang ban bat yu na ka jangkup bat ya ka ba kala pen bori ban ya thia bat ka Hendai ula no ta jangkup ka kti jong ka ba ula pet no bak nang ta ong ka kti ke jong blai bola mi no sya ka kendau bola mi no sya bar pakala jaru anda kala yo bola no ya ka jangkup ka kti jong ka bat ula pet no soit na ying ba kala khot ikirang ba ka ying jong ka bat kala yu thu aki kada ong to khmi
Ulawan lam hapo ya ukin Hebrew hangi ya kaban penjak buram yingi. Ulan besut syanga ya kaban tiak lembat nga. Ngati ngalak angjam. Pi kani Hebrew ka parap kala. Yau Joseph namar buklem ko ngu ia kata kajing kwa kata kajing terang kata kajing berai jong kani Hebrew. Tering ta am upet nang ta. Baru klem pendem hagani Hebrew. Klem pendem hagajing kwa berai jong kani Hebrew. Pan mauru kum hurang ba dadadon kum kata am kawan kajing berai unreu kan mau threat wong em. Kum no ngala ban le persya yu blai. Baru pet nang ta. Mga kwa banong ifi kani ka sngi ka pamenta. Ada ka jing penshoy ka jing brai yu ana ka jim ka jong pi. Kai ka pide ban le ka long pet nang ta. Kai ka pide ban le ka long kan mau pia ban ship ting yu play. Panam keno bang kum bakla ni mo. Bagang kalong buriu beduna tip kum no ka ja kum to. Bun sin ngi shu ai ka daw. Ndra kwa banong ifi u Joseph klem ai daw ka daw ka long bau iet palat yu play. But u ship ting palat yu play but u tip lada u feel hang ni udo ya kata kabau blay ula pen krek nam ta ka jing em cho ong shesh kan kwa li tum kan ni namar ngadon ni ke ka ba kraw ya ka bau blay ula bu na ka menta jong ha pala tanga le ya kan ni ngadu lut baro ngala ban yo ya jing subhana ka mandam jong ang ka briun re kanum la ban kentiu ya nga komba u blay un kentiu ya nga tading tau niu i no ya ka jing pen choy hang ta u shifting you blay but uda ting thot thot ba ka ta ka ting jong blay kang bagajing shifting try ka long gajing sedang gajing start bang ni u Joseph u proof ila di ba udai u start tading ta tang u start u bala ban sensyar tading ta u blay u i gajing shifting blay ba u blay u om hoi ka babel klam tho i ka tan re namar bu shifting u blay ba ka tai u proof ila di ba long u breu start batang ki breu ki ba start Nai ke start kawan, namar shifting you blay. Padai tang ki breu ki start bau blay un kentir. Tang kita ken bau blay un ra. Tadeng ta hoi usha set shipor ka bendi. Henry u klem so si ru ya kata namar bau udan ya kata kadur hapo ka donut ke chong hapo ka jingmut chong ong e piu la dap shandur sebab krak bat kata ka klem let no na ka jingmut ke jong. Padeng ta ka to ka ni por usha set Padin ang tau lalat ng kataga ying bindi. Bat kumtahi usa klalong pat u Prime Minister John Kari Egypt barakaway. Mga kwa nang ifi ka ni kasingi ka pamanta. Fi tray yung kibriw. Na itray tamanyo tulok. Tray finyo yung experience. Tray finyo yung jingtip. Tray finang nang syusyo. Tray pinang la syusyo. Tray pinang baha syusyo. Pagkakti ka jong pi ka nang ni. Niga kataga kajingbut jong pi ka nang net. Try hal tagador of your experience nai kwa ka pisa wanam bu dor ndoi try tang ba pinyo kat ban biang ndoi try na do ka donot ba pinyo ya kata ka jing hikai na maru bleu la da bu lupa fi ya kata ka ba kraw mar stang no pila long malik hi stang no pila seng hi ki kam ki jam stang no pila long kraw na maru bleu kwa fi ba pin long sa ki ba hapo ndoi fin long ki ba halor tadeng ta ka tin ka jong blai ka ong la ka jing stang jong pi ka long ka berit ndoi ka bakut jong pi ka man kraw shika dai ong try no job ka nong ba pra ka khot ka ba inyo la ka jing stang jong pi ka long ka berit ndoi ka bakut jong pi ka long man kraw shika dai tadeng ta da karit makana menta waju ong ni waju knyum paling yo ta kan ni tangkat ni ngam dap ni tam waju ong ta try bet para ba pitray try kan ni ka way da bikin mau bo try wangan pelong fi ka kli am katdong kan mau ni ka way bo blay wangan pelong fi balor am hapo kan mau ni ka way bo blay wangan pelong fi ki siem bat killing do kan mau ni ka way bo try ong ipi mapinya senchar lembat ukris kan mau ikan ni ka way pakatong ka jong pi kam de ne pertai ka tong jong pi ka de happening tang ki breu ki bastat tang ki breu ki champagne ki yo ya ka jing penem tang kita ki breu ki basnol tho bo bleu de tang kita ki breu ki shifting you blay tang kita ki breu shisha ki bating thot you blay kita kin yo ya ka beneng pakatong ka jongi ho ha ka ni ka khndong ngin bet ngin biang ha ka ni ka khndong ngin long ki barus pa ha ka ni ka khndong ngin long shisha kin kita ki breu ki badonna but tang ha kata ka bakin jado rewat ha kata ka bakin jam sim yo ru ya ka beneng yo kita ka jing penem yo kita ka bom jikut para bangilong shisha ki breu ki basta tangi basta ngong ye pi ki thu you Jesus Christ tangi basta kumba u Joseph we thu you blay hoy jui you blay meno
Rai utip bau blay udan. Bau syap tiang tot yo blay. Beruang kumnongan le ya kan ni ba. Maka ba pop persya yo blay. Badeng tang nakani ka jikai ni i. Mutrai kan tiu yau Joseph. Pangangat ya piru un kan tiu. Tadi dawat kwa jing sngobahan lagi beriu kita terwai pi kiat lagi terwai pi benle sngobahan ni hak kam na tenteng kita terwai pi ya kino ni kam man pen baraya fi wadum tre wad jukwar ke jing ketiu na ki beriu wadum pesu bahaya ki beriu ban le pop pat you blay kwa abna fi wad ju pesu bahaya ki beriu ba fin le pop you blay ni fi pesu si you try pesu bah tang you try la kita ki beriu ki pa benle ki ke bah le le ndre la fi su tho ba kata ke lam ni pi Syakawan pensusi berpentang you blay yang pet bak nang ta. Wanum tre ya kata pet nak kum pet Joseph. Badeng tau try shisha unra un kentiu ya pi. But un ya pi ya kata kabula dap pen krek lupa ke bakraw na ke bakraw tam ya ke jim ke jong pi. Ni ta bawan ke brai ke jing pen shoy jong ke jing brai ban ya klim ban ya auria ban ya di ban ya bam ban ya le igi kam snew ban ya le igi kam si kam sang fidei ubriu bestat pi shep tieng you blay ubriu bo biet tieng you blay baru ubriu bo biet la no ru unum la ban rong shek hima ke jong blay thik kum tu thai su ti ke ba biet klam yo ban rong shek jing khawai jong tau khon lang brat jong blay kalong kum jo ru la dangi biet nginam yo rong shek benang dei tangi bestat tang sangut ki thai su ti ke bestat takin yor syakata kajing kawai jong khon lang brat ini dua yang ngepor mentah nget try no ibori pi but nget try slap fi unang penan kamri api but unang ra unang ntiu fi nam ta kaboram kejo kajing kerku ke daya pi kajing suk ke daya pi kajing ketiu ke daya pi but ge bora uble pun krek ke daya nam ta jong pi but fi syap tieng yu ble but da shisha ngitip ya ke daya kawai mdan ki bala khang fi Wafin poi siya kata katam. Ngine duway. Ngay ngo ime go try, ngiyo ine kaktiyan hanggang ni kapar. Try ki kon jameli try, ngiyo ika Bible study man lagas ngi, malaga step kiyo ika kubor step. Try kiyo ika jing duway, kiyo ako na try ika kaktiyan ika jing kay man lagas ngi. Try ay bagi jing kay kinamlong lenoy, ay bagi ni jing hikay ki jing peni ko try kinamlong lenoy, blay ki kon ki jang me. Para bagi yo pediang ni ika jing kay ki jing duway kinang yo bor. Abawan ke jing pen shoy lada kawan ke jing brai jong kata khmat kata ke jing brai jong ke dok ne ke jing pen sorong tha jong ke jim kita ko try kilom lawan pen ngop yikni ki khon ki jome bada bagi shepting me ko try kilong ki nong job bada bagi shepting ki pen shi shai radi bagi long ki brio ki bastat ko khu ni ki khon jome try bagi long ki brio ki bastat ki ba pen so bahaya me hala ke sngi ki bale persya ki bale pop ye me try Bible ko ang kita naga Ecclesiastes pun riu bagi kita ki bapen so hayu trau ai ki kajing start kajing tip kajing kemen rei yu bomman te ani ta kajing jinjar sudah kedua yang ada kerkui pi kan negesngi bapin long ki briu ki betrei hok ha kam ka bapi dan ha ta kajing trei ka bleu ai pi but ya ka bapin lat naga brai baro bapin job ik ti brai da ka bapi shepting yu blei kedua yang kerkui pi kan negesngi Haga kerteng ujisu. Pilong ginong job. Kerteng ujisu. Amen. Amen. Tanan kuifi. Nget pilong ginong job. Namar bi syap tiang yublay. Saya kendo pala syakisni. Benda kaporam ju. Amen.